Me tharai u Promise bad u Livingstone ki lah ban klet ïa kane? Kata te ka shong ha ki kein. Sha ong ïa ki briew ba ki briew ynda la tymmen ki long biang kum khyllung. Kine baroh arngut ki la khie samla biang. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka kmie jong Raja Raghuvanshi, ka Uma Raghuvanshi, ka la kyndit katla katïai hadien ba ka la ïoh jingtip ba ka Sonam Raghuvanshi ka la ïoh jamin. Ka ïing ka sem jong Raja ka la dawa ba dei ban tohkit bniah da ka CBI ïa kane ka case bad ki la ong ruh ba kin mudui biang sha High Court. U hynmen jong Raja, Vipin Raghuvanshi, u la ong ba nyngkong ki sngi u hynmen jong ka Sonam, u Govind Raghuvanshi, u la kular ba un don ryngkat bad ka ïing ka sem jong Raja ba ka Sonam ka dei beit ban ïoh ïa ka jingpynshitom, hynrei mynta pat u la ong ba ka la lait jamin pynban. U la ong ba haduh mynta um pat ïoh ïakren bad ka ïing ka sem jong ka Sonam halor kane ka jingïoh jamin. U la ong ba ka ïing ka sem kan ïakhun beit ïa kane ka case haduh ba ki briew kiba don kti ban pynïap ïa u para jong u ki dei ban shah pynshitom. Vipin भाई, आज सोनम को रघुवंशी को जमानत मिल चुकी है, क्या कहेंगे आप? हाँ, सोनम को जमानत मिल चुकी है। इसमें है मेरी, क्योंकि मेरा वकील साहब से मेरी बातचीत हुई थी इसमें आज मेरी, तो उन्होंने मुझे कहा था, तो सोनम रघुवंशी जो है उसको जमानत मिल चुकी है और आगे जो है इसमें आज सोनम जो है, आज सोनम जमानत के तौर पे आज बाहर आ जाएगी। और किस किस को जमानत मिली है? नहीं, इसमें और जमानत किसी को मिली नहीं है। इसमें राज कुशवाहा जो है, इसको अभी जो है अपने इसकी जमानत आज लगी है, तो 4-5 दिन में उसका नंबर आने वाला उसका भी है, तो उसमें देखते आगे क्या होता है, क्या नहीं। क्या कुछ आपत्ति वगैरह दी गई है आपके द्वारा? देखिए, इसमें अभी तक तो मुझे बताया गया था इसके अंदर, तो इनको जमानत कहीं से कुछ मिलेगी नहीं, क्योंकि हम लोग जो प्रकार से काम कर रहे हैं, इसमें सोनम कभी बाहर आ नहीं पाएगी। मगर इसमें कहाँ से क्या गेम उसमें हुआ है, कैसे हुआ है, इसका मैं कह सकता हूँ, खुल के कह सकता हूँ मैं, क्योंकि मुझे जहाँ तक मुझे लग रहा है इसके अंदर है, तो कहीं ना कहीं इसमें पैसे की पावर के सामने जो है, आज हम लोग हार गए हैं। अच्छा, आपके परिवार से बात हुई क्या, आपके गोविंद वगैरह की? नहीं, नहीं, मेरी बातचीत किसी से हुई नहीं इसके अंदर है। ना, नहीं, नहीं, किसी से बातचीत हुई नहीं मेरी है। मेरी 5-1 महीने पहले जो है गोविंद से बातचीत हुई थी मेरी, उसने मुझे कहा था, मैं सोनम जो है कभी जेल से बाहर आएगी नहीं, मैं आपके साथ खड़ा हूँ बोले। मगर इसने यहाँ पे झूठ बोला। कैसे जानकारी मिली? मैंने आज जो वहाँ के अपने सुलुंग में जो डीएसपी साहब जो है, दास सर जो है, उनको फोन लगाया था मैंने, तो पूछने के लिए, तो सर इसमें केस में आगे चल क्या रहा है, तो जिस दिन उनको फोन लगाया मैंने, तो उन्होंने मुझे कहा कि सोनम को जमानत मिल गई है। आगे क्या स्टैंड रहेगा? हाँ, इसमें हाई कोर्ट में जो हम लोग जाएंगे, इसमें हाई कोर्ट से जो इस अपील, जो सोनम की जमानत जो है, इसको निरस्त करा जाए, इसमें अपील लगाएंगे हम लोग। Namar competition jong ngi kam ju dei hi ka Taj lane ka Courtyard Marriott. They are never our competition. Competition jong ngi ki dei hi ma ngi hi. Para guest house, para instay, para homestay. Te ka ïing ba ngi sah, sah dei ki i mei i pa jong nga pat i ong ba ngin pynkylla noh sha ka guest house lane ka homestay kein. Por ba ngi pynkylla ngi ai kyrteng ka Orange Homestay. Te ngi sdang sha na ka four rooms, tang ba na ka four rooms ngi sngewthuh ba ma namar ngi dang donkam shuh ki rooms kiei kiei. Ngi la lah ban expand na ka daw ka flow jong ki tourist ki la sdang bun. Hadien ngin sa lah ban expand sha 10 room, at current ngi don 15 room. Haba wan kum kine ki Taj, kum ma nga ngan ong mo ba nga pule hapoh Institute of Hotel Management. Kum kine ki big companies ba wan shane ka long big opportunities ïa ngi ki youth ba ngin ïoh kam kein. Ha jaka ba ngin leit shabar, ba ngin thep placement shabar mo, haba ngi la dep pule. Te ngi jaka ba ngin thep shabar, ngi la ïoh ban thep ha ka state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka jong ka segment mo. Uba kham bit kham biang u leit sah, he'll go for Taj. Lane who want that luxury experience u leit Taj. Budget travelers ki leit ha ki motel. Te ki don ki middle class ki kwah ban sah ha kum kine ki instay ki. Tang ha kata hi nga lah ban recognize ba kam don jingthut hi ruh ïa ngi. Nga i ba ka acknowledge lut ïa baroh homestays owners lane ki instay lane kiwei kiwei ki bynta ruh. Recently nga dang shu receive kawei ka award mo, ka sien ba ka gold award jong katu Sustainable Indian Tourism. Ngi ïoh ka Orange Instay mo, to ka por. Te kane kawei ka pyni ba ka government hi ka acknowledge lut ïa baroh, ka try hi ban promote lut ïa baroh.